Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kasamla Elfie Wanyang, kabapuli ka stream hapo ka School Anderson Higher Secondary School apa Nyngkong. Kadai kasamla ka Nyngkong Napdeng kisamla Khasi. Kibrayo bandung hakatop jong ka top 10 ka examen Hsslc Commerce ya kabala pedmi ka embos haka life hotere ku benai naitung arjar puwe. Shushu kat kum ka result ka balami ka embos. Kani kasamla klayo ka kerdan ka bapra hapo ka top 10 ka balayo distinction ru habaro undoubtedly ka subject but kani kasamla kabadi ka kun jika kong bapin hun wanyang badu ba Hsslc nak Shnong si li was Khasi Hills District. Ka samla Elfie kelapan pawi ka jika sungu i ublay nong bu nong tau. Kumju ikikimi kikpa bat kino hikai hadu bakla penlong eka bakanyo eka tiga kerdan. Nakalian joko ni kasamla haba keren hakinong tok kubor kelapan paw bakathong bah khmat kalong bala kumno kanyo ban pendep eka jipuli kum ka catat akuntan. Nyngkong nga sungu ublay babae nga kini kan job but ru ni ipa ni kay school ni ipa but kibla kersan nga but ngadap ta kajing school kren sha tinga smo ba ka exam but kamda phe shubun kumba menchwa ndre kaba kamjinjar ka de class nama ba nim yo shu class than but ni shule tang haki mobile te kamjinjar ndre ling ba kajing Tristom jang kina hikai tingil ala penchok itaru. Watla ka stream kadika nimda don bun thane ki bapuli ka commerce hanong stone but ki job opportunities ro ki khamduna ngai nako ban kantiu ya ki kna school baro ba pin shime kanika ba pilet puli ya kanika stream nam Tristom hak nang bangin pendun burom ya ki school ya ki nahikai ya ki bahaying bat ya ka tribe changi hadin kanipat na natmu banlet become bat badalong kabala tingin let panpuli chartered accountant. Shushu nakalian ka principal jong ka School Anderson Higher Secondary School apa Nyngkong ka kong WA saklat habaklan honong tok kubar kelapan pawi ka jisong komen aingu ublay ubladan dekat ikati ka samla buatlah padeng ka jinglen shop jong ka jingpang kuvet kat kendai ka jela kabah ka school macam senam kamshim layo lat macam kelas tikna Henry kelaminat bha wat bala shule online Henry de ka bor ublay la ila de i benyo ikati ka kerdan. First of all, Nyngkong longi aingo ublay mo nakabenta ka jing don rungkat jang ublay, but ikana kamtam kat ni ka COVID situation menchim snem ngimi yo lat bani shim class tikanan ne, re ila da minot bah ila da plit jing mut bawan ni shele online ben kibopli re bededa kabor ublay mo la ila ni ibe in yo 8th position but in your highest marks like business studies ni aingo ya kikmi kikpa ki jong iru makibakit kya bahaken but kami bat kaparu nangka ki men ki jong iru ki ba la pas na school jong hi ini ri kena ide hi badon bat ngi hina du na nursery adu attend Right. di hapor bi shong class 10 yo very good marks yo ya ka science tang bi opti ya ka commerce di ni aingo ke ni iru ni komen ba ila trish tom ba mo bat ka family ka jong iru ba ro khoi ya kinong hikai ro ba ro khoi kinong hikai ki bala ya shim classes mo ya ba ro khoi kini ki science ki commerce ki ba shimi ki subject ki jong ila ya trish tom ba ki bopli I Elfie habang ipit ya ka merit list mo I wan Nyngkong na pedeng ki Khasi ni la ban mo na pedeng ki Megalaya jongi I yo Nyngkong nang tu ki sawan si kito Arnold hadin ne di bat na ka West Khasi Hills baro ko weiru yo ma I marway mo Nyngkong ni kemen ba ilawan ra burom kenya ka district ka jongi ka West Khasi Hills nomor ba ka bro khoi khamta ma ka commerce ni jio I bang ki sheduna ki khna bakwa ban chim commerce nomor ki kham object ka science la ni ki le ya ka arts ne re ya ka commerce ki kham duna re da ba ki khna hi ki kham le bha kum ni ki khna khasi hi ru ban ka ta ka inspiration bakin yo
bakin pit lamiki bakin ye join nang commerce mak pertai mentahi kade ke ba baban show up kam sarkar mohande reda bakishim ka kama subjects pade ki la par kin thaulat ki we roma halaki jong ki kin yeng halaki jong ki jan ki khna jong ko west khasi hills ba ro ko we ro ngi ai ka encouragement ka ngi pen shluri ki rumo bakin ya optlam ya ka commerce stream mar ka de ke ba thai thamai man ta mo ngi i kan ai jing ya rap hai ki khna jong ngi rungi don khat we ngut bangi phai ka commerce de shipo gi ka first division ki yo ki marks pa ba tang i we yo second ikine ba ro khat we ngut rungi da I very good congratulations Iki. But ya barok ko ki kena ken ki ba ya pass. What ki ba klem pass ru ken ya teri shitom bade ya usnem thamai banwan mo. Ni skem ba ki jing pass jung ki ken nang la bandon ken ka ka im ka jung ki ba ken kiu shu kham shalor na ka benta kin la ban yeng hala ki jong ki jat